Nongrwai ba Pawnam ha ka pyrthei u Akon ulapoi hynne ka sngi ha ka Nongbah Guwahati ban pynshongshit ka tamasa cherry blossom ha ka Jylla ha ka khatsan bat khatnriu tarik mynta bnai madan RBDSA ha Bhoirymbong. Akon ulapoi ha kini ka thain bynta jong ka super fan to kylleng na ka pyrthei ha ka baula jied iakane ka bynta jong kari India ban pynshongshit iakane jingrwai ha kini kari ha ka sien ka nyngkong Iakane ka tamasa cherry blossom bala kyrshan da ka sorkar Jylla lakmi linti bikin poi bun bha ki ieid jingrwai na kylleng ki bynta jong ka Jylla bat wat ne ki bynta jong ka thain chatei lam mi jong kari. Gari. Okay. Welcome. That's a traditional species from Meghalaya. The state really and it's a traditional person. It's made of silk. It's a handmade. That's a specialty of the place. Hello. One.